Kajalam khliam ta singi kala dukno sewe pat nong yalam bau tau de uba Robert Garnet lengdo MLA bari menjong kala imkhra ina man kan ma hunde bau ba arjin do ula long MLA jo kala imkhra do kasnam siak nai spak nai phupra atau la job biang kasnam araja lai na kasen kongres hade kan ni ula song thai no naka kamsan perthai ha ka bala mi pipat aka jaka jong da i para jong ikong ampri lengdo ina man kan ma bau ba arjin do ka pol bau long MLA ula long minister ula bat ya ka home ula bat dia ke education bat kiwi dia kitran bat nalor ba ulong riusan perthai uba ajing do chwa ba ulong riusan perthai ula bat ru la teh ki katukan ni kita sarkar bat ula long uwe de ki rangba be semata hakarwai ka sew hakapor ba ulong MLA ru ula perki ba ya ka kam sangkai perthai le ni ka tourism hakaba ula bat kam chairman jo ka Mekhlia Tourism Development Forum bat de hakapor jong baka Mekhlia Kelapau haka map jong ka perthai lan haka Guinness Book of World Record leng baka taka drum ensemble lan kata ka jing yatit sing ka bun kinong tik sing haka sinti for the largest drum ensemble. Hadi kene pat kum noyalam jo ka Mekhlia Tourism and Development Forum ula pelong pat saka guitar assemble kata ka jetam gitar ka bun kinong tam sistem ka bala pelong polo pada kata ka poru ka Mekhlia klarung ha Guinness Book of World Record. Ngira man kan mau ya uba arjin do ba ude wei na kiri usain panthai ubara kran ba spang joka sang HNLC ya ka ba kemala batai de ki syamat menia ba ude urang ba ubam juri ban kran ya ka jisha ha ka bre bat ka puli puthiru uba arjin do adin ba uklam long chu ko MLA ula bat ru ko vice chancellor de ka Martin Luther Christian University bat ha ne ka yeng ju mentapat ka ula pai ula khni ya ki samla pule bat ula bu da hostel ya ka ba la ai ka teng kan hostel ka songsuk hostel ya ka ba hadu mata hadu ka sibuk la du urang penyaj ya kan hostel ba ki babun ki samla puli kisa kan ka hostel ka jong tang kene kan tah dien ba ba ajin do ula khat no akapor ka ba khatwi bi jem step ula khat hing jong hui hang da Ponagram Hills ki babun ki para marjan ki para lok ki para jor ki dewan ban be ka ki sakayi ka jong ban pen pa ka jing snowlam na kamta kali ke jiklat no jong uni unong yalam na pedeng ki balawan mi nengkong ki wa haying ke jong de uba preston tensong ubalok ngomati rang ba sembut jong ke jelah describe iba jing do kum tau nong yalam apa pin yin simi kum we kamu tau nong yalam bi iba jing do anespi nilaya don benta ngang laya don benta peti nadu ajar lai kum unang mikmat nang ta kum minister pi personally ka jing yo ka jing shem jonga kum ba aji lengdo Thailand nyar beng yo ubriu uba shidur uba khoj uba bej bat ka jing mut jeng berkat ya ka bade benle judon ka jing ting ka jing smith bat judon ka no jing aktitin ya khatau le temen hakine ki khndiat sngi hakat pratrik jong nu nai ngila yawan ban pej yai UCM ban nga ka ji chongka jong im duna ya ka sau phau midin bat hang ta ka ji kundu jong iru ubriu balong smiling bat udang ajimut bun ki aka na kamta kumno bang indang la bat sakri khama na kamta ka interest jong ki paj ba jong ka jela jong i tenga no nga oi pi ha ka hadin bi ya amprin mena maria klat i pentip te kalong ka jingdu ka bakrau yang akum uperlok ubayajan bat ka baaru nakaliang jong ka sarkar ka jingdu ka bakrau bat kam tam ya ki paj ba jong ka jelam ikla jong i mdei tang ka jelam ikla ka jingdu long ya ka not isi barakoi maruba arji lundo ngathai ngai tipa ubriu balong sop opola bat ubriu ba wat kari India barakoi kam kanyu ko bat kanyu burung ya
ba ban teling la du no i ba jin do mo bi tong no so sang jong fi ne le du no yalam jong ka jela ke ka jing snow ko jong fi ban batai dam saudan kentin chu fi banong akan berkop ta ka jinglong na du mentai la su khu ta ka jinglong kenja ban du kat yo niu nong yalam mo ba ni ju mi lenti ham ta mas nong le long khat jong ka komiti ba tunju kum advisor jong ka jol ba snong Perbor man bania tengku hakim ki kam ki ba ya dei bat kam snong no wa kham e ni la khai khmat be chi ban wan bania sulok bat i wat hap deng jong ketuka flam covid tu I don hot deng ke jingpang rei unju tengkai sila di kapor bat unju don janu nu jing smoking ban ong bangin wan bania khana ya keren ya sulok bat i ma ban yo jing mut ni bat ilong bakloi be berbor bat kum ke jela ko ni la long nong mikmat jongi atom ni la yo banya trei bat I chan ne personally lilei ka jingya dei bat I kal along ba jelio adu kata-kata pat ngam sngo su teng ba long tau MLA la ni tau menteri ma ngasung ko ka jingya dei perlok ka bajan ba ndon su kono ko jingya bure ngasngo ba bun hero ki badan ya kata ka ju ke jing snow abang ni pai ya ki kam ki ba ni orang ba labu mau lale ha ki por ki ba menchua ni I si sha mdan ki wei pat ki nong yalam ki ba la ban but ya ki jenjat ki ba ila ya chakmat ni rang kme lenti sibun ngot rei hadu mentahi kambat pa te ka jing du no I kalong ka jing du men sim na ndai tang ngi kum ka snong ndai ya ka jalahi bar ko ni phai khmat ba si I bat bai don ni sngo ba ya ka nu ka ba mi na ka ma jingle jing trei jong ka sarkar ne la da ke dei na ki kam jong ki seng balang I long bru bom jurit ban ken tho la ne ban kren na ne ban pen sngo chaba te kum ta ka nong ka long sisa ka jaka ka ba thli ba e sisa ban pendap ada video ban describe I ba jin do kum ta unoi lam mo ke I ka ba fi yu I ka ba jan I kum ta unoi lam jong ka jela nah ka jing snu jong ate he is the only statesman laban ong ngam nom class I kum politician mo namari ila e ka kam politik so la kam ka to kanis nem rei kum unong ya lampat idang ya lam le idang ya kentu idang ya ai ka mo idang ai ki jing ai jing mut ki jong I ya ki kam tam ki khun samla bat ye ki nong ya lam jong gelai teban describe I kalong ka kentien ka ba bahaban bu mau briu sisa uba lai kendu menuru ngasai pinya sngo ya tai kalong ko ba ban ong ba uniu briu du kan cubu tang hakoi ka kentien so kalong ko ba ba sense of feeling of great loss. My brother, Archie Lindo, breathed his last at 11:50 a.m. this morning. Family has not yet decided about his last rites. We will keep you informed once we have sat as a family to take a call as to what to do next. Thank you all for your messages, for your love. Thank you all for keeping Archie Lindo in your prayers. He's gone to a better place. His soul rest in peace.